Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay si Bon. Ha kaji kedu barulat kejela Megalia usatia pal malik hakap santrik jumang arja arwar kahnyo trep yu konsil HYC kala IT da kajing tho bo untuk lan lemban kentuno ya kan nyam tenrai ki khasi kum kan nyam rit pa haka National Commission for Minority Act khat khandai spa khnai puar kinoi lam ke HYC hapo ke jilam ba Robert John Kharjarin president ba Roy Cooper Sinram secretary kala pen pau ba ka sarkar India hadu menta kala simjing thu yan ritli ki jat nyam kata kan nyam muslim sikh buddhist parsi Kristan badjien kum kinyam rit pai kat kum katai kaak kumangitip ba lembaga National Commission Minority Commission Act jong kakak nais pak nai puar lapan bena la ne la itu ya kita ki religious minority po India ki bedai Kristan ki Muslim ki Jain ki Parsi ki Sikh bat nakaliang ka jongi kum kaseng hadin mangilai syong perkhat ngi lasngudai ba ya kanyam tenrai la ni kanyam khasi mo kabangyo kanyam tri ladai ben itu no kum kawe ne kita ki minority religious minority kat kum kani ka an jong khak nais pak nai ko jong sarkar India te ka jingwan ga jongi bani kendu yola jong ka jala kalong ban kerpa di u bo unshim ya kani ka jingdawa ka jongi bat pan pensngo haka Ministry of Home Affairs ban itu no ya kanyam khasi la ni kita kanyam tri kum kawe ne kita ki religious minority community haka jala ka jongi amar kum mangitip ba kajing don jong kibriu lani ki pardo persnam ge jongi ha kani ke jela ha po Assam po Mizoram bat ha kiwi jela jong kari India ngiyo jing tip baki don kumbalai laktam ki badang practice lani ki badang but ya kani kan yam tenrai tingi so ba kani ke jing don jongki kumbalai laktam ladengi compare ya ka jing don jong jong kibriu ka hari India hibro ko ngi so ba la de fipet nakata ka benta ngi so bala sudai ban itu no ya ki kum kita ki religious minority hapo jong kani an kum itu ya ki we pat kinyam te ka jing wanra ka jongi bandawai kani lo karong ba ngi so thu ba kaniam khasi ki trei ki kam ki fair kum no ban kanti ka imlang salang la kalong ban seng ki school bat kiwi ki kam nam ta ka imlang salang nam ta kari hapo rilum khasi jantia kumjuru hawe ha hapo ka jala hi baro kowe tiksno bala de itu no ya ki kum kata ka minority religious minority community hapo jong ni ka an kinyo e ki jingerap ki ba fair napo jong ka sarkar India kumjuru napo jong ka sarkar jala ti ka jinge kren ka jongi bat u governor mata ka singi ka long pan pa ho u ba kum kan kini ki nongbut la ni ki nong bot ikani kan yam khasi ki de banyo ya ta hok tinakaliang ka jong u loong ba un sa shim mi kani ka kam un sa pensngo hapo ka ministry ka badai pet kani ka kam bat u ngila karpat u bu un shim khyak nang ti loong ngi ba un sa shim mi kani ka banta pan pensngo hapo ka Ministry of Home Affairs bat ngi nakaliang ka jong ngi nya up ek ka ba ka Ministry of Home Affairs ba kan le lor kani ka jingdawa ka jong kani kam de tang jingdawa jong ka seng dai phila banyo i ki snem ki balale do nakaliang jong ka seng khasi nakaliang jong ki babun ki la bu kani ka jingdawa ring i hadu menta kampat trikam kani jingdawa ngi sothur balada yo e kani fi ka sarkar India ka don do kata ka minority scholarship ka ba ay ki khna ki ban puli nadu class nadu ki school hadu professional level pamut lada ki yo ini kalong ka jingarap ya ki kun samla ki bade nakaniam khasi bakin yo ban beteng ki jing puli ki jong ki wat ki professional studies ru marka scholarship ka khamhe tingi ngisngo bala dala ban itu ya ka niam khasi dan ka niam tri kum kata ka minority community kan long ka jingarap ya ki kun samla ki ba de na ka niam tenrai ti kata di ka jinge kendu ka jongi bat u governor tasi